Cái chừng đuái play luyện làm bài chừng kesnam bakro tam chừng Jisu. Ketuan kawi chừng đuái ya kaba ke Maria ke lahikai ya uwei unong Nigeria upakerteng u Barnabas. Hakan kapor baka Maria ke lapau lahikai ya uwei kene ke chừng đuái umpat siam lalong Kristan. Andrei hai kene gisngi ulak lalong Kristan. Pe udang penkre ya lade ban long lingdo dong riuniam. But kene ke jing duai ke baka Maria kala hikai ya ke ba layo ya ka imprimatur na u bishop jong ke Nigeria kene ke jing duai kan background ya u soitan na ki yeng ki sem jongi but kalong ke jing duai kum ka wat lam ban be ya soitan but kene jing duai kalong ka pasuk don tang si lain ke ong ko snam ba ko tam jong Jesus Christ to pelat im yangi ba de ka pertei barok ka we tilada ki kwa ban yo jing lai lut na ka bor jong syaitan na bor jong suit trikam ha ka jing im ha ka yin ka sem ku jong pi perlong ya kane ka white lam ba dwai ya kane man ka si lada phim la ban dwai san spa sin ko snam ba ko tam jong Jesus Christ to plat im yangi ba ka perthei borok ka we ti pila ban dwai ya kane san po sin si spa sin kumta te kat ba pidang la le ban dwai san spa sin kan pin sa syam ya ka jing lai lui ban yo ngai le deru ngasaki ya kane ba la pron kami ni jing dwai ki ba hinga sem junga ba ki don ha ka jing sngo ding kum jing mut ke jing ting kam tam ke jing ting na ka dau jong ke jing kta jong ka bor jong poman ki yo jing lai lui chi sia ti piru dwai ya kane ke jing dwai ko snam ko tam jong Jesus Christ to plai imengi pada ka perthei borok ka we pakani kan supply lu chisha pa ka long ka white lam ka ba klain mar ba ka don u Jisu haka jing duai bat ka snam ko tam jong Jisu pa plai lu yo setan to duai ya kan jing duai man ka si